Haka jingdum Suno AI ta mynsiem kaba Marwei Haka pyrthei kaba khriat Usulingo lada don mano Kibalaban ya Suno AI ka jingko jongbu Hinrei Phim Don Marwei Ngadon hangi ban yen jong Phim Don Marwei Wadon hangi bat pi Lingbo malaga step Lingbo malaga jingdum Phim Don Marwei Long the jing sai jong pi Ha the jingdum Na long bani jong pi Gala siya penenso Gala siya penmong Lain oh yani Yakado na kabala Dkhot Hinrei ngam dong kang banyak duya kabarok dalade Ngadon hangi banyak ya pi ban penkol Phim Don Marwei Don hangi bat pi Lingbo malaga step Lingbo malaga jingdum Phim Don Marwei Nalong ka jing sai jong pi Ha ka jingdum Nalong bani jong pi Tentu waktu jingget Waktu linti Phim Don Marwei Ngadon hangi bansa Yang ke terpeng jong pi Nalong ke para lok jong pi Lingkat ning sakit Hadu ke bakut Waktu jingget Waktu linti Phim Don Marwei Ngadon hangi bansa Nilong ke terpeng jong pi Nalong ke para lok jong pi Lingkat ning sa kiung hadu ke bakut Hadu ke bakut Hadu ke bakut